KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foolish, ordan mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. UMLE Jonggarani Core Constituency uba Pius Marwen haga nyutrik no opera Arajar RPR ula plat ba yaga scheme MLA kabade jong usnam Arajar RPR ban nakabenta usnam Arajar RPR Arpulai haga jinglot kabalong sanklur haba kran naga jingalang uba Pius Marwen ula ong bakum unong mikmat ula sam yaga scheme haba shit haba shai kaba upat ba udai hibantip ban haga juk opor ula ong ru makalong ru kasngi kaban sakan ma yaga Rani Core Constituency haga bakum unong mikmat ulah samlot yagi skim kabadai kanong genti jong upat ba bangin yo ya UMLA ubala ban sam ya kiskim barokoj hakisan senem kane kabaneng kong hapo karikot Jonggarani Core Constituency ngampat julak menoru unono MLA ubala ban sam santeli kisnem ya kiskim barok Jongka MLA skim ngakare kamnyar wat hakiwe kiweru bun kim lapsu ki MLA namar balai ki MLA po me kalaya jungi ki buteng ki ong ban sam ndalajan election lapno ka declare election la sai kapsan lane hapor 3 January la declare election kim yo sam shu sapai kim yo sam ngiru ki bun ki MLA kim yo ban sam ni ki skim jong ki namar balai ba ki bu ban thit bot da ka MLA skim kane kawai ka bangayo I bangayaro markamat ya UMLA la jong kolongba 4 don MLA hangno ru ban sam ya kiskim baro san senem hakapor bo ulong MLA kane ka kam ka ba ni kom ki brio jong constituency ni de ban sarong ba UMLA jongi usam ya ki MLA skim baro khoj menta kasngi kawai pada ka banganga kwa banong tiba season sam ladap sam laisin lada kayaknya kita barok koi bat ki bangi ladap sam laisin bat menta nila palat ya kumba sispa arkolane sispa lai poyeng nila ladap sam tanghang ne nganamong sawai lalai sibit ngidang sam ter nang national likata bot karo kumta baro art ngilai sngi bemele jongi udang lek ban sam yakis kim la jom kibun dia na kata-kata ngasukwa ban subu yep iya ka wei ke jingkeli kalongba na pedeng kini ki bayo benta kai ka ba penlong yangi kum kinong trei kum kinong gersian kum kinong penjob yo melejongi ban snow sarong kalongba baro ki jait ben riu ki badon hapo ka konstituensi ki yolon wajong yo ugaro yo umaramu yo ulingamu yo gebengali kiyo mdon kano ka jait bin riu ka bom yo skim ha kapor jongne UMLA kani ka bangas ngotunat hadu kata-kata hadin bangiyo bangalong kumu nomikmat jopi marsin jopi habayadei bakaskim kumangila kular bangin sam ya kaskim hakabashit hakabashai hakabaki nongilam jong kasnong ki nong shoksnong baro kitip mano badayo ya kata ka mileskim hausnem khapra berkhatundai nginang pelaj pajpa lese nginang ai haki lat pathai kubor pelaj ya kiskim bat hadin ka jingwan jong covid ngimla chu banyalum banyalang kumni banyakot hapo kisnong kithauru bangi hapsu IT ya keyboard jong kinong ilam snong keyboard jong kinong ilam nongkit kam jong kapati bensam ikiskim hapo kisnong kadai namat bangimla menpelong kumni halor ka jingdon jong uklam jingpang wat mentaru baleng Islam kumni kamdai lese bangi penslam na kapag jopi bangin sam skim tang ndala jan kata ka election ngatrai na kalian jopi PUE hi bana kalian jongi marsen jopi
hai tu kipor ba ka perthai ka dang sya ka perthai ka badang sya ben sam ben lom ya ke cingyalang bet hak tu kapor rak suk ingi benle kino ki bentah handai lengba ka jingwan jong covid ka thut no ingi wat habai dei be ka jing sam skim ru bet kane ka jing pen slam ru ka dei halor katahi na kale ka jong iru ya ka wok odar ru ka ba ngi kham phai khmat na kamta ke ying school naman ngi suthu hakijuk ki por ki pamantah ka jinglang ka jing start ka ying school ka bangi hap benyo ki ying school ka papaka benyo banyerap ya ki school bet kiwe ki pentah laj na kani ka jing samtin ka jing sampisa jong no snem arjar arpuar arpulai ngila penkre nakap ar klur shiteng shiklur khat arlak ngila penkre ya kawok odar na kamta ka ying school na kamta ki footpath ki committee hall idon ki jaka ke jongi jaka ba internet sthai nongna sthai ranikor kiwe phat plomo pra kaltiyat mo footpath dan poi sekitu ki jaka kum hanongna ngidon ka pot sumshri ngidon ka lumyaw pau apo plomo praru ngidon ki kisat ki ba internet bet kiwe ki bentah di ladang apule kan sim ya kapor dengan sukwa banyitu ipi ba am ba nakalian kajungi ka amile skim bangin sukut tangga di kacing samtin lane kacing sam envelope henrei ni pihak haki peta ki paper kibon nakini ke siklur khat arlak kumba siklur duna ngibun penais na kamta ka ying school